BJP ha state kam ïa ka BJP ha state kam ïahap ruh bad ka BJP centre. Kane ka sorkar kaba ïatreilang bad ka BJP hapoh state ki ong da kawei, hynrei ka BJP ka ong da kawei. So kata ban ong ba one to one kam ïahap namar ka BJP ruh ki ong kin sa set candidate, u KHNAM ruh don candidate. Nga khlem ïaleh re bad u common candidate, nga ïaleh bad u UDP candidate. Ki voters NPP, ki voters PDF, bad ki voters HSPDP, nga kyrmen ki ïoh ka mon ba laitluid ban jied ïano ïano. Nga kyrmen ba u symbol jong ki un sa jah ha kane ka election kaba mynta. Te nga kyrmen ba kin ïa thep da kaba peit ïa ki policy namar ka election ka dei namar ka national, kin peit ïa ki policy. Nga kyrmen ka jingstad jong paidbah ka dei ban peit kaei ka party kaba lah ban ïada ïa ngi, kaei ka party ba peit ïa ki ba duk, kaei ka party ba peit ïa ki rit paid. Nga kyrmen ha kane ka nongrim nga tharai ba ngan jop. Ngam ong ruh ka numbers, ka numbers te ngi lah ban kam shong ha ngi ki nongïaleh, ka shong ha ki nongjied. Nga tharai kata ban ong ban ïaleh para marwei lane mynta nga dang kynduh ïa i ba i la dep file nomination napoh KHNAM mo. Te tang mynta ka sngi ruh ar ngut, nga tharai ngin ïa don hi saw san ngut. Te haba ïaleh election baroh i candidate we are all equal, ka shong paidbah ïano un jied.